khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Seng Samla Mawlai Pyllun kum shi bynta ban ai burom bad ai jingithuh ïa ka jingtrei shitom jong ki ASHA, khamtam ha kum kane ka por ba ki la long ha khmat eh ban ïakhun pyrshah ïa ka khlam Covid-19. Ha ka sngi Thohdieng ka la her ha kylleng ki shnong hapoh ka Mawlai constituency ban ïakynduh bad ai khublei ïa ki ASHA ryngkat ruh ïa ki nongtrei Anganwadi ryngkat ki jingai sngewbha ba kynthup ïa ki mask N95 bad hand sanitizer. Ki nongïalam bad khot ka Seng Samla ki la her sha ka shnong Mawsiatkhnam, Mawtawar, Mawroh CHC, Nongkwar, Mawiong bad ha Nonglum. Ka seng ka ai khublei ruh ïa u MP ka Shillong u Bah Vincent H Pala uba la noh synñiang da ki N95 mask. Ba la pdiang sngewbha ïa ka jingtyrwa ka jong ngi ba ngin ïakynduh lang bad phi ha kane ka por kaba mynta. Hashwa ba ngin ïaid ïa ka jingkren shakhmat, kumba la mait phang da ki nongkren kiba na khmat, ngin ym lah sha ban ong khlem da ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba hapdeng kane ka jingïaid lynti dei ma u, bad hapdeng kane ka jingïakynduh kaba ngi ïakynduh mynta dei ma u, bad hapdeng kiei kiei kiba ngi la ïaid lynti naduh ban mynstep haduh kane ka khyllipmat mynta, dei U Blei Trai Kynrad uba la ri ba la sumar, ba la ai buit ai bor ïa ngi, bad ba la btin lynti, bad ba la da ïa ngi ha ka jingïaid ka lynti ka jong ngi, bad ha ki por kaba ngin nang leit nangne shakhmat ruh. Ngi dang sah sa ka Mawiong bad ka Nonglum ngin leit. Te ngi ainguh ïa U Blei namar ba u la da u la kiar ïa ngi, bad hapdeng ka jong kane ka khlam ruh dei U Blei uba la plie lad plie lynti ïa ngi ba ngin lait na ka jingpang ka jingshitom, ba ngin lait na kane ka khlam. Ngi sngewnguh ba shibun tylli ki kam kiba ngi la pyntyllun ha kane ka pandemic, U Blei u don ryngkat bad ki para dkhot jong ngi. U Blei u don ryngkat bad kine ki nongïalam shnong ka jong phi. Ainguh kyrpang ruh ïa U Blei ba kine baroh kiba don hangne ym don case ma, ym don case. Kane ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei namar U Blei u la ïohi ïa ka met, ïa ka mynsiem ka jong phi ba phi don shisha ka mynsiem ban shakri ïa ki para briew. Ka ktien U Blei ka ong ba haba phi shakri ïa ki para briew ka mut phi shakri ïa U Blei. Kata hi U Blei u la theh sei ka jingkyrkhu ïa phi ba phi ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah kumba ka long, kumba phi long mynta. Bad kumjuh ruh ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ha kane ka por kaba mynta nga i ba u slap u la nang jaw, imat une u dei u slap jingkyrkhu. U dei u slap jingkyrkhu ba u nang theh sei shuh shuh ïa ki jingkyrkhu halor jong phi, halor lang jong ngi ruh. Ngi lei kumba ong rangbah shnong ma mynne, 12 tylli ki buit phi don ma phi. Ha? Ka bor phi don tang shi buit. Te ngi ruh 12 tylli ka bor. Te ngi la aiti noh pat sha phi kein kata ban pyntyllun pat ïa kane ka bor ka jong, ka bor kaba ngi aiti sha phi. Hynrei nga ong ïa phi nga sngewsarong pat ba nga ïoh ban ïoh kjat ha kane ka shnong Nongkwar. Ngi lei nga nud ban ong ïa kata. Ki nongwan ai jingïarap ngi lah ban long noh, mo, ngi kren ïa lade. Ngi ki nongwan ai jingïarap lehse ngin ïakynduh ïa phi tang ha kane ka por ba mynta. Lane bad ha kitu ki sngi ki por ba la leit mo, ngi ïakynduh bad katto katne ki ASHA ha ka por ba ngi leit ban ai ïa kitu ki lunch and dinner na bynta kitu ki longïing kiba shah ktah ha kane ka Covid bad kitu kiba shong quarantine. Hadien jong katu ngi ïakynduh biang ha katu ka jingpor ba ngi wan aiti ïa ki marbam sha ka shnong. Te bad kane ka dei ka sien kaba lai kaba ngi ïakynduh. Hynrei ma phi bad u rangbah shnong bad ki nongïalam shnong, na ki sngi sha ki sngi, na ki por sha ki por, na ki kynta sha ki minit bapher bapher, phi long very in touch bad u rangbah shnong. Une kein dei kpa trai. Ngi lei te ngan ong noh kum kpa nah wan tang shisien lano te. Ne kumno ne. Hynrei kpa trai u don ka jingkitkhlieh ruh na bynta ka jong phi. Nga tharai ba lada don kano kano jingjia kaba sngewsih, u rangbah shnong bad ka komiti ka jong u rangbah shnong ki don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jong phi. Phi dei ba sngewsarong ba phi ïoh ïa u rangbah shnong, phi ïoh ïa ka komiti shnong kiba kit ba bah ïa ka shnong ka thaw, kiba lah ban pyntyllun ïa ka shnong ka thaw haduh kane. Hooid, ki don ki jingduna hangne hangtai, ym lah ban biang. Ha ka jinglong briew ym lah ban biang. Wat ngi ruh ngi kit kam ïa kane ka kam Seng Samla Mawpyllun tang ngi rta ïa ba mynta dang tang 6 bnai. Hooid, ka Seng Samla Mawpyllun ka la don naduh ki snem ki por ba leit. Te ka la long defunct kumto. Hynrei ngi la shimti ïa kane dang ha u bnai December. Last week jong u bnai December haduh mynta la jan kot hi 6 bnai. Shibun kiei kiei kiba ngi la ïaid lynti, ngi don hi jingduna, ngi don hi ki jingshah kdew kti hangne hangtai. Hynrei ngim nym sngewphylla ïa kata namar ba haba ngi ïa mih sha ki kam paidbah, kata kawei ka long ngi sngewnguh ïa U Blei ba ngi trei ïa kane ka kam khlem ïoh nong. Phi ruh phi trei ïa kane ka kam phi khlem ïoh nong, hynrei U Blei pat u ai ka bainong kaba khraw ïa phi ba phi don ïa ka met kaba koit ba khiah. Te hapdeng kine ki jingïaid lynti ki rangbah shnong, u nongïalam shnong, ki dkhot nongkitkam jong ka shnong kin shah kren lai lai phujaid, kin shah kynthoh lai lai phujaid. Phi dei ba sngewnguh pat ba kin, lym da dei ba don ma ki pat, ka long kaba eh ban pyntyllun ïa ki kam ka shnong hapoh shnong poh thaw. Lym da don ma phi kiba Nga ong phi, phi dei ki briew kiba kyrpang, kiba U Blei u phah. U Blei u la pyrsad mynsiem sha phi ba phin kit phin bah ïa ka shnong ka thaw. Kane ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa kane ka shnong Nongkwar. U la phah sha phi, u la ai bor ai mynsiem ïa phi ba phin mih shakhmat ban ïa kit ïa bah ïa ka kam shnong kam thaw, khamtam eh kat hangne ka khlam, hangne ka khlam Kubin. Nga dang ong naduh Nangthie na Mawsakhnam, phi dei ma phi ki khlawait jong ka jaitbynriew mynta. Namar ha kane ka saw ka sien, kat kine ki jingeh kiba ngi ïakynduh, phi dei ma phi mynta ki khlawait kiba la ïatrei shitom shisha ban pyllait ïa kane ka khlam. Suki pa suki, suki pa suki kane ka khlam ka la nang hiar na ka shnong Nongkwar. Dei ne ym dei na kumta? Lymda dei ma phi nga tharai kan shem jingeh. Lymda dei ba ka don ka dorbar shnong, lymda dei ba ym don ma phi, ngam tip kaei kaban jia ïa ka jaitbynriew jong ngi, kaei kaban jia ïa ka shnong Nongkwar, kaei kaban jia ïa ka shnong bapher bapher hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Ka sorkar ka la ïehbeiñ shisha ïa phi. Nga ïohsngew ïa ka jingud jingnam jong kine ki ASHA, ki Anganwadi. Naduh ba ngi ïaid naduh Nangthie, kaba ngi kwah ban ïakynduh kumne, ka long ba ngi kwah, ngi ïohsngew ruh ïa ka jingeh ka jong ki ba ki pynpaw. Katne phi la trei shitom. Kumba kren i secretary mynne hangtei hapoh Mawdoh Baki, ki officer baheh baheh, ki minister, nangta na ma ki officer kiba pyntlun ïa ki kam bapher bapher hapoh ka jylla jong ngi, kiba shong na shuki, ki leit tang, ki leit tur tuk tak tuk tak shane shatai, ki ïoh ïa ka TA DA kaba heh. Balei ka sorkar kam phai khmat sha phi sha pat ki health workers, ki frontliners kiba la ngam haduh grassroot ban ïatrei shitom ban pyllait na kane ka khlam? Ka sorkar ka la leh beiñ shisha. Ne phi sngew kumno? Nga ha ka jingïohi ka jong nga bad kaei kaba i secretary pynpaw mynne hangtei, nga sngew ba ka sorkar ka la leh beiñ shisha. Jingsiew iba rit pynslem, lai bnai, saw bnai, nga shu, kata ngam tip, phi sngewthuh kham bha ïa lade. Hynrei ka sorkar ka la leh beiñ shisha ïa phi. Kum kine ki jingleh jong ka sorkar kam pynitynnad, kam pynhun. Hynrei phi pat phi don la ka jong ka mon kaba laitluid, phi trei shisha wat hapdeng kine ki jingeh. Phi shaniah ha u rangbah shnong, phi shaniah ha ki komiti jong ka shnong ban pyntyllun ïa ki kam ki jong bapher bapher. Phi shaniah ha lade ba nga dei ban mih na ïing ba ngan trei na ka bynta ka bit ka biang jong ka shnong ka thaw. Phi ïeh ïa la ka jong ka ïing ka sem, phi ïeh ïa la ka jong ki khun ki kti. Phim salia ban tur namar balei? Phi pyrkhat na ka bynta ka jingbha jong ka imlang ka sahlang. Kane ka dei ka burom kaba khraw kaba U Blei u la ai sha phi, ba u ai ïa phi ka met kaba koit kaba khiah. Khublei shibun na ka bynta ka por ka jong phi. Khublei shibun na ka bynta kiei kiei kiba U Blei u la theh sei halor jong phi. Ngan ïathuh ïa phi ha kaei kaba jia ha Mawsakhnam. Ka don ka jingsngewlung mynsiem mynne haba ngi don hangtai. Ki para dkhot jong ngi mynne ki la sngewlung mynsiem bha. I don kumba arngut ki ASHA bapli ki dang ïoh khun rit. Iwei i khun dang shi bnai, iwei dang shi taïew. Hap bah ïa ki khun ban leit ban ïa kit ïa bah, ban ïa tyllun ïa ki kam shnong kam thaw. Kumba long ma phi kumne, i hap ban bah ïa ki khun ba dang shi taïew, ba hap ban leit shem jingthoh jingkheiñ katba phah napoh dispensary lane katba phah ki doktor. Ka sorkar ka i ne em ïa kata? Namar i, kaei kaban jia ïa uto ka ïing jong ito i kong, kaei kaban jia ïa ki khyllung. Haduh katta ka jingeh jong phi ki ASHA, hap ban mih na la ïing ban trei na ka bynta ka bit ka biang jong ki paidbah, ban wanrah ïa ka koit ka khiah hapoh shnong hapoh thaw. Dei ma phi ki ASHA, dei ma phi ki Anganwadi, dei ma phi ki ANM ma, ba ki ong, kiba pyntyllun ïa ki kam ki jam hapoh shnong hapoh thaw. Katne ka jingtrei shitom ka jong phi, katne ka wanrah ïa ka jingkylla hapoh ka imlang ka sahlang, ha kaba ïadei bad kane ka khlam Covid. Bad kumjuh ruh ki kam kiba phi leh ban shakri ha ki sngi ki por ba la leit. Ka sorkar haduh mynta ka dang, nga i ba ka pynjynjar ïa phi. Ka Seng Samla Mawpyllun ka don ryngkat bad phi. Ngi la ïohsngew ïa ka jingud jingnam jong kito ki ASHA, jong ki Anganwadi bapher bapher. Ngi la ïohsngew haba ki pynpaw sha ngi, ki ong ïarap lang seh ban pynsngew sha ki bor sorkar. Nga ong kam don jingeh kata. Dang ha kito ki por, dang ha ki bnai ba la dep ma, dang bnai Ïaïong, ngi ïohsngew ïa ka jingud jingnam ba ka UPHC hangne kam biang doktor. Te nga kren sha i rangbah shnong, ngi hap ban pan bor namar ngi shu ïaleh stad eh ha shnong jong kiwei ruh kam dei. Ngi hap ban burom ïa ki nongïalam shnong. Ngi pan bor na i rangbah shnong, ngi pan jingmut na i rangbah shnong, ong ïaid shakhmat na ka bynta ka jingdonkam doktor hangtei. Te ngi la pyrshang hi la jong i buit i bor, tang kat kaba ngi por la ïoh doktor. Mynta ruh na bynta jong phi ki ASHA, na ka bynta ki Anganwadi, ngi long kiba kloi ban ai ïa ka kti kamon, ka kti kadiang, ban support ïa kaei ka move ka jong phi. Ngi long kloi ban ïasynran lang ïa phi lada ka dei ba ngin kit jingkhang shatei sha ki bor ba halor jong ka health department. Te kine ki dei ki jingtyrwa kiba rit na ka liang ka jong ngi. Bad ha kane ka por kaba mynta na ka liang ka jong ngi, ngi wanrah ïa phi ïa ine i jingai sngewbha. Kam dei mo ka jingïarap, la shu ong beit jingai sngewbha namar ba rit i jingai sngewbha jong ngi. Te ngi te phi la sngewthuh ka organization kaba dang rit, ka bym don fund, ngi shu ïa subscribe hi para dkhot. Bad da ka jingïarap kylluid mynsiem jong ki paralok nangne nangtai, ngi lah ban pyntyllun ïa ki kam ha ki 16 tylli ki shnong kiba hap hapoh ka Mawlai Ton Dorbar. Ka Nongkwar ruh ka dei kawei na pdeng kita kaba la ïoh ïa ka lad jingïarap kaba la ngi la noh synñiang sha ka shnong ka jong phi. Nga la dep ban aiti ha kitu ki khyndiat sngi mo, i Deputy Rangbah Shnong ki la pdiang ïa kine ki. 16 tylli ki shnong la lah ban synñiang ïa ki marbam. Kane ka dei ka por kaba ngim donkam eh ban ïaleh competition bad no bad no. Kane ka dei ka por kaba lada ngim ïarap, lada ngim synñiang ïa ki briew ha ka por kaba ïakynduh jingjynjar kumne, lano pat ngin ïa kit ïa bah na bynta ka imlang sahlang. Nga ong ïa phi, ka por kam dei ba ngin ïaleh competition bad no bad no, ka por kam dei ba ngin khwan burom. Bad ka por, nga ong ïa phi, kane kam dei ka por ba ngin ïaleh politics. Kane ka dei ka beit ka mat kaba ha khmat eh ka long ba ngin trei na bynta ka bit ka biang, ngin ïakhun shitom na bynta kane ka khlam kaba ngi ïakynduh mynta. Phi ki ASHA, phi ki Anganwadi kiba trei hapoh shnong poh thaw, nga sngew ban pashat jingmut sha phi. Hikai ïa kine ki paradoh parasnam jong ngi kiba sah ha kane ka shnong ka thaw jong phi. Ngi la mad jingeh mynshem snem, ngi la mad jingeh mynta ka kynti. Ngim tip kaei kaban jia shadien. Kawei kaba nga shu ong ïa phi, nga shu ai jingmut sha phi. Ngi ïoh jinghikai ruh hangne ka long ba ngi hap nang ban kunai khnang ban ym khuslai. Lada ka rukom long, ka rukom man lyngba ka jingtrei shitom ka jong phi ka hiar noh suki suki suki, ki paid nongshong shnong jong ngi jong ka shnong Mawlai ki ïoh noh ban leit noh sha ki kam ki jam. U Blei u la ibit ban ai lad ai lynti ïa ki ba kin ïoh ïa ka kamai kajih, ki dei ban nang ban kunai, namar ngim tip lypa ïa kaei kaban jia hangtei ïa kaba shadien. Ngim khmih lynti kaei ban jia mynta. Mynshem snem ka jia kumto. Hynrei mynta ngi la mad kumne. Bad ïa kaba shadien, phi long ki nongrah khubor ba phi hap nang ban kunai khnang ba phin ym khuslai. Kine ka dei ki jinghikai kaba nga sngew ban ong ba ngi hap ban pashat jingmut sha ki briew ka jong ngi. Bad ka jingtrei shitom ka jong phi ka long ba phi hap ban pashat jingmut biang ruh sha ki nongshong shnong. Lymda phi phikir hi da lade ïa lade, lymda phi phikir hi ïa la ka jong ka ïing ka sem, nga sngew ba kane ka khlam Covid kan ym jah na kane ka sla pyrthei, kan ym jah na kane ka shnong Mawlai, kan ym jah na ka jaitbynriew jong ngi, kan ym jah na ka jylla ka jong ngi. Ki nongshong shnong jong ngi lyngba jong phi ki dei ban sngewthuh ba ki hap ban trei shitom da lade ïa lade, kin hap ban ïada da lade ïa lade, kin hap shim jingkitkhlieh da lade ïa lade ïa la ka jong ka ïing ka sem. Kata te kan wanrah kane ka jingkylla, ka shnong ka thaw kan lait kane ka jingpang jingshitom. Don bok ba phi don ma phi, don bok ba phi don ma phi. Phi dei ki riew kynthei, hynrei ka buit phi don shisha ban trei na bynta ka bit ka biang jong ka shnong Nongkwar. Nga sngewsarong na bynta kat ka shnong Nongkwar kaba heh kumne, dei tang ma phi ki riew kynthei kiba ngam hapoh grassroot ban ïakhun ïa kane ka jingeh. Khublei kyrpang na bynta jong phi. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah, ba phin lait na ka jingpang jingshitom sa shisien. Nga kyrtu ïa phi ki paralok kiba don lang hangne baroh. To ngin ai ka jingthap kti na ka bynta ka jingtrei shitom jong kine ki khlawait ha ka koit ka khiah, na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi bad na ka bynta ka jylla hi jong ngi baroh. To ngin thap kti na bynta jong ki kum ka dak ka jingburom. Te hashwa ba ngan shong noh, ngan ym tuh ïa ka por jong phi namar ngin hap beh sa shakhie. Nga ai ka jingkhublei kitbok kitrwiang ïa ka ïing ka sem ka jong phi, kyrpang ïa phi, ki khun ki kti ki jong phi. U Blei un don ryngkat bad phi. Sngewbha map ïa ngi, ngim lah ban ai marbam, ngim lah ban ai pisa. Ngi teng shu don tang ine i health equipments ine i ban shu ïada ïa phi namar ba phi ngam sha ha ki bynta bapher bapher. Ïa ka seng samla Mawlai Pyllun, ba don president, secretary, ba don por, ki nongtreikam baroh. Ki don ha khmat ïa kaei kaba kin pynshai lane ba kin leh kaei. Nga sngewkmen ha katu ka sien ba ki wan ban ai kaei ha ka shnong na ka bynta ïa ki duk, ka nongta ki wan. Kawei ka kynti kaba ki buh, ki ong ngi donkam ki ASHA bad ngi donkam ban pynpoi sha ki shkor jong ki nongsynshar shaphang ki jingeh jong phi ki ASHA. President tu sngi kren te ka ktien, kren ba khot ba kat shi ba leit. Don lang tang ba tang na ka daw ba ka jingtyngkhuh jong ka por, ym ban siew lang hap siew phiah noh. Te da ba burom kyrpang ïa phi ki ASHA, kiba la ïaishah ïa ka por ka jong phi ba phin ïai ap ïa ngi. Ngi pan map ïa phi namar ba ngi la slem. Te hynrei kine kiei kiei baroh kine ki jinglam lynti jong U Blei. Ngim lah sha ban ong hashwa ba ngin ïaid ïa ka jingkren ka jong ngi, hashwa ba ngin pyntlun ïa kane ka program ka jong ngi, ngim lah sha khlem da sngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad namar dei ma u uba la lam lynti ïa ngi naduh mynne mynstep tad haduh kane ka khyllipmat ba mynta. Ïa kaba u la da, u la ker, u la ri, u la sumar, u la btin lynti ïa kane ka lynti ïaid ka jong ngi ba ngin ïakynduh lang bad phi ha kane ka por ba mynta. Ka jingsngewnguh kaba kyrpang ka leit sha U Blei Trai Kynrad, ngi ïoh ruh ïa ka suiñ bneng mynta ka sngi kaba tngen. Mynne nga dang, hashwa ba ngin poi shane nga dang ong ha Nongkwar ba ka jinghap jong u slap ñiop ñiop kumto, nga ong ba kane mat ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei ba un theh sei ka jingkyrkhu ha kine, ha ki jaitbynriew ka jong ngi, ha ka jylla ka jong ngi, ba ngin ïoh noh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, ba ngin lait na kane ka khlam. Te kane ka dei ka burom kaba kyrpang sha U Blei Trai Kynrad. Te ka mat kaba kongsan ka jingïakynduh jong ngi bad phi ki ASHA. Nga sngew ban ong ba mynne nga dang kren hangtei hapoh Mawsek Khnam. Ba ngi ai ka jingkhublei bad ka burom kaba kyrpang kyrpang ïa phi ki ASHA. Ngi la ai nam ïa phi naduh nangta napoh Mawsiatkhnam. Ngi la ai nam ïa phi ba phi dei shisha kita ki khlawait ha kane ka por kaba mynta. Namar ba lymda dei ba don ma phi, ka long shisha kaba eh ha kane ka por kaba mynta na ka jingïakynduh ïa kane ka khlam Covid, na kaba ngi hap, ngi la ïaid lyngba mynshem snem tad haduh kane ka khyllipmat ba mynta. Dei lyngba ka jong phi kaba na ki sngi sha ki sngi phi la trei shitom ha la ki jong ki shnong ban pynhiar ïa kane ka khlam Covid. Katno phi take care ïa kine ki briew kiba ïoh ïa ka positive case, katno phi take care na ka bynta kine ki briew kiba shong quarantine ha ïing. Dei lyngba jong phi la lah ban tem ha la ki jong ki shnong, la lah ban tem ïa kane ka jingkiew jong kane ka khlam Covid. Hooid, kam lah ban long 100% ba kata ka jingtrei shitom ka jong phi ngi la lah ban lait na kane ka khlam. Hynrei da ka jingtrei shitom ka jong phi pat suki pa suki ha ki shnong bapher bapher la nang lah ban tem suki pa suki. Ki briew nongshong shnong, ki nongshong shnong jong ka jylla ki dei ban sngewnguh kyrpang ïa phi. Ngi sngewnguh kyrpang ïa phi na ka liang Seng Samla Mawpyllun. Namar dei lyngba jong phi ngi lah ban ïakynduh lang kumne, ngi lah ban ai ka jingkren ha kane ka por ba mynta, ngi lah ban ïakynduh kyrpang kumne, namar kiei kiei baroh khoit dei ki jinglam lynti jong U Blei lyngba jong phi. Ngi sngewnguh ïa ki dorbar shnong bapher bapher, namar da ka jingtrei ryngkat ryngkat ki nongïalam shnong, da ka jingbthah jong ki nongïalam shnong ïa phi ki ASHA kiba long ki shisha ki sipai kiba radbah. Phi la lah ban pyntyllun ïa ki kam jong ka shnong. Ka burom kaba kyrpang ka leit ruh sha ki nongïalam shnong. Hynrei pat hapdeng jong kane ka jingïaid lynti kaba jwat bha jong u khun bynriew, ngi ïohsngew, haba ngi ïohsngew ïa ka jingeh kaba ki ASHA ki pynsngew sha ngi. Ngi ïohsngew ïa ki ASHA naduh nangta na Mawsiatkhnam ter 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 haba ngi kiew. Namar ngi la ïoh ban ïuh kjat na Mawsiatkhnam, ngi la ïakynduh ïa kita ki nongshong, ïa kita ki ASHA nangta napoh Mawsiatkhnam, nangta ha Mawtawar, ha Mawdatbaki, hapoh Nongkwar, nangta ki paralok ki la hiar sha shapoh Mawïong. Bad haduh kane ka khyllipmat mynta ngi la ïohsngew ïa ka jingeh ka jong ki. Ba katne ka jingtrei shitom jong ka sorkar, katne ka jingtrei shitom ka jong phi ki ASHA, ka sorkar ngi i kumba ka leh sting pynbat. Ngi ïohsngew ïa ka jingeh ba ka jingsiew ka long kaba rit haduh katta katta. Ka jingpynslem ïa ka jingsiew na ka bynta ka jong phi ka la pynlong ïa phi ba phin don hapdeng ka jingkhuslai ka jinglynga. Hynrei na ka daw ba phi ïeit ïa la ki jong ki paradoh parasnam, na ka daw ka jingïeit jong phi ïa ki para briew, phi ïai trei shitom ryngkat ryngkat bad ki dorbar shnong. Nga ai ka burom kaba kyrpang. Hynrei ngi sngew ban ong ba ngi dei ban kynthoh ruh ïa ka sorkar ba hapdeng jong kane ka jingeh ka jong phi kaba phi ïaid lynti, ka sorkar kam shym la i, kam shym la lah ban pynkyntiew ïa kata ka jingsiew na ka bynta ka jong phi kaba long fix, na ka bynta ba phin lah ban pyntyllun ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Katno phi la trei shitom shisha na ka bynta ïa la ka jong ka ïing, ïa la ka jong ka shnong ka thaw. Katno phi la trei shitom shisha ban ïarap ïa kine ki briew kiba kynduh jingeh. Phi la ïeh ïa la ka jong ka ïing ka sem, phi la ïeh ïa la ka jong ki khun ki kti. Wat hapdeng shiteng miet ruh phi hap ban mih. Kata ngi sakhi ïa kata. Wat ka sorkar ruh ka tip kham bha ïa kata. Ki nongïalam jong ngi, ki nongïalam jong ngi, ki minister, ki officer, ki DC, ki officer ki na poh health department bapher bapher, ki shu command, ki shu ai hukum ïa kine ki nongïalam shnong. Ki shu ai hukum ïa phi ki ASHA. Kaba phylla ka long ba ïa ki ki leit tur sha ki bynta bapher bapher jong ki shnong bapher bapher, ka TA DA ki draw beit thik thik ha ka dor kaba heh. Hynrei na bynta jong phi ki ASHA pat, ngim shym ïa i ba kin ai, ba kin ïarap kano kano ka lad ïarap kaban kham pynsting ïa kata ka jingkit ka jong phi, kaban pyntngen ïa ka mynsiem jong phi haba phi trei na ka bynta ka bit ka biang jong ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla. Kane ka dei ka jingbakla jong ka sorkar kaba kam shym la phai khmat. Mynne nga ïohsngew na poh Mawdatbaki hangtei, ki ïathuh kita ki ASHA, ki ong ba ka jingsiew jong ki, ka jingsiew jong ka sorkar imat lam bakla imat tip 75 ne 35 tyngka ha ka shi sngi. Te nga tharai ma phi phi tip kham bha ïa kata. Dang katba kane ka daily wages kaba ka government ka approve ma ka dei kumba 200 tam. Hynrei ka kam kaba khia eh ka dei ka jong phi kine ki ASHA kiba trei na bynta ka bit ka biang jong ki nongshong shnong kum ha kane ka por jong ka khlam. Ïa U Blei Trai Kynrad ba u la don ryngkat bad ngi haduh kane ka por ba ngi la lait na kane ka jingpang khlam kaba ma ngi ha kane ka por ngi lah ba ngin ïalum lang kumne kumba ngi long mynta ka sngi. Nangta pat nga ai khublei ïa ka Seng Samla Mawlai Pyllun kaba la khot la wer ïa ngi ha kane ka por ba ki don kiei kiei ba kin ai na ka bynta jong ngi ha kum kane ka por kaba ngi ïakynduh ïa kane ka khlam kaba ngi ïa don hapdeng ka jingeh. Ha ka jingshisha ym dei tang ma ngi ki ASHA, ki Anganwadi, ki helper, hynrei ngi peit ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei ka don hapdeng ka jingeh ka jingjynjar. Hynrei ngi hap ban ïaishah ïa kine baroh namar kaei kaba wan jia ha ka jingim ka jong ngi ngi hap ban pdiang. Bad Kine baroh ki long ki jingeh, ki jingtynjuh kiba ma ngi ngi hap ban ïa ïaid lynti. Nga ai khublei ruh ïa i rangbah shnong, deputy rangbah shnong, ïa ki riew rangbah baroh kiba ïa don ryngkat hangne, ki rangbah dong khlem da jer kyrteng ïano ïano ruh. Kawei kaba ka pynphuh shlur ïa ngi ba ngin ïeng, ba ngin ïaid, ba ngin trei, ngin ktah, khamtam kum ha kane ka por, ka dei ka jingai mynsiem jong i rangbah shnong. I rangbah shnong i la shong thait na ka kam. Ki briew kiba la shong thait na ka kam i la sngewthuh ïa ka rta jong ki kiba ka sorkar ka la ibit ïa ki ban shong namar ki la dei kiba noh ka rta. Katkum ka jingbthah jong ka sorkar ki ong ba kiba la 60 snem kiba la kham noh ka met kim dei shuh ban mih. Hynrei ngam pat ïohi ba i rangbah shnong jong ngi in shong thait shisien ruh. Kaei kaei ka jingtip baroh ngi ïoh lut lyngba jong i. I long iba shlur shisha, im tieng. Im tieng ïa ka met lade la ka long kumno kumno ruh, hynrei i ïaid shaphrang. Naduh mynshem snem haba ngi don ha, ngi leit sha ki quarantine center, ngi pyllait ïa ki, ki don kiba wan nangne nangtai, barabor i long ha khmat beit ban ïalam ïa ngi. Te ka jingshlur ka jong i ka pynlong ruh ïa ngi ba ngin shlur. Namar barabor i ju ai mynsiem ïa ngi. Lada ngi leit ba ngin peit ïa kito ki briew kiba shong quarantine, lada ngi leit ba ngin peit ïa kito ki briew kiba ïoh covid, teng teng ngi don ha ka jingsyier. Nga leit bun sien nga phone, nga ong, "Mama, nga tieng." I ong, "Balei ïa phin tieng?" Nga ju tieng. Ban ka por i ong, "U Blei u don ryngkat." Haba phi leh kano kano ka kam, ka jingduwai. Im ju klet ïa ka jingduwai. Barabor haba ngi don kum kane ka jingïakynduh lang, i ju pynlong beit ka jingduwai, ka jingshaniah jong i ha U Blei ka pynlong ïa ngi ruh ba ngin shaniah bad ngin ïaid shaphrang ïa ka kam kaba ngi trei. Nangta pat kum ka Anganwadi nga kwah ban kren ïa phi khyndiat hangne ba ma ngi ruh ki Anganwadi, hooid ha ka jingtrei jingktah jong ngi shisha ngi ïakynduh ki jingeh. Hynrei ka jingïatrei ryngkat bad ka shnong ngim don jingeh namar ba i mama i don ryngkat ryngkat bad ngi ha kti ha kjat. Kaei kaba ma ngi ngi leit tuid sha i, i ong wat slai, ngin leh ïa kata kaba donkam. Barabor ngi leit, ngi don kano kano ka jingeh ka jingjynjar kaba ma ngi ngi ïakynduh, i ai mynsiem beit ïa ngi. Te wat lada ngim kheiñ ngim ju thew ïa kata ka jingïoh bad ka kam. Ngim ju thew namar balei? Ngi don i rangbah shnong iba kit khia haduh katta katta ïa ka kam shnong. Te nga ai khublei kyrpang eh ïa phi mama ba phi trei shitom shisha ha kum kane ka por kaba ngi ïakynduh ïa kane ka khlam naduh mynshem snem haduh mynta. Kata ka jingdon ryngkat ka jong i kaba ngi sngew shngaiñ haduh katta katta ba haduh mynta ruh na ki Anganwadi ne ki ASHA ne ki helper ngim pat don mano mano ruh na ka shnong jong ngi ba ngin ong ba ki la ïoh positive. Namar balei? Ngi trei da ka mon kaba laitluid, da ka mon kaba skhem, khlem kano kano ka jingtieng, ngim ju tieng. Namar ngi don i nongïalam iba shlur. Na kata ka daw kane ka pynshlur ruh ïa ngi. Te nangne shakhmat ruh ngi ngeit ba ngi sngew shngaiñ shuh shuh ruh ba phi ruh na kane ka seng samla jong ka Mawlai Pyllun hi baroh kawei phi ithuh ïa ngi, ka jingwan ka jong phi hangne ruh ka long ba ai mynsiem ïa ngi bad ban pynshlur shuh shuh ïa ngi ba ngin trei ïa kane ka kam. Te sa shisien nga ai khublei ïa phi. Te ngam don hi shibun ki kyntien ba ngan kren ha kane ka por. Khublei shibun ïa kane ka jingkhot ka jong phi, ka jingkynmaw ka jong phi ïa ngi. Ai ba U Blei u nang ïai kyrkhu ïa phi ruh, u nang da ïa phi ruh ha kane ka kam kaba ma phi phi trei na kawei ka por sha kawei pat. Khublei shibun. Jong ki ASHA, nga sngewbha ban ai khublei ïa ngi ïa ka shnong kaba la shah ïa ngi ha kane ka por ba ngin ïadon ha kane ka ïing shnong hangne. Bad kumjuh ruh nga sngewbha ban ai ka jingkhublei bad ka jingsngewnguh ïa phi ka seng samla Mawlai Pyllun ba phi la kynmaw ïa ngi ki ASHA hapdeng ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba da tang da ki jingeh kiba bun. Ka lynti kaba kyllaiñ ha kaba hap ban ïaid, khamtam naduh une u snem 2020 haduh mynta, haba ngi hap ban mad ïa kane ka jingeh lyngba jong kane ka khlam Covid-19. Te ha ka jingïaid lynti jong ngi ki ASHA shisha ngi shem ba ngi long kita ki ASHA kiba im ka jingim kaba ïaishah. Phi sngewthuh hi, ha ïing ngi don khun tang ar ngut lai ngut, ngi jynjar ban pynbeit ïa ki. Katno tam haba ngi hap ban ïaid ban peit ïa ka shnong. Don na kiba ngi ïoh jingïaroh, don na kiba ngi shah kren beiñ. Ngi mad ïa kita ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ha ka jingtrei kam ka jong ngi. Hynrei kum ki ASHA, kum ong ha kaba sdang, ngi long kiba ïaishah. Te ngi trei beit ïa ka kam da ka jingïeit ïa ki paid nongshong shnong. Haba ïakren bad ka jingsiew, ngi long shisha kiba ïai eh ïai shah. Hooid, ha ki por mynshuwa ka jingsiew ka jong ngi phin samrkhie. 150 ngi ïoh shi snem, o shi bnai. Da khein shi snem ngi ïoh 1200, 1200 tang ngi ïoh beit shisien shi snem. Hynrei ngi trei beit da ka mynsiem jong ka jingïeit bad ka jingïaishah. Hadien nangto lyngba ki jingïakhih, lyngba ki jingïasaid ki jong ngi, ngi la ïoh mynta. Bad ha une u snem ba mynta, kine ki snem ba la leit lei, ka biang ka incentive ïa ngi, ka jingsiew ba ong shisien lai bnai ngi ïoh. Hynrei mynta biang, hooid, ki incentive jong ngi ka don, jong kin siew, hynrei ka long pending. Ka long kaba eh namta kum ngi ki ASHA kiba wan na ki ïing kiba duk kiba jynjar. Kumno ba kin pyntyllun khamtam kum ha kane ka lockdown kaba ki mad. Ki shem jingeh kumno ban pynbiang ïa ki khun ki kti ha ïing ha sem, ka long kaba eh. Lada ka pending ka jingsiew ïa ngi, ka la poi mynta hynñiew bnai phra bnai. Te halor kata ka bynta ka dei kawei ka jingeh kaba ngi kynduh. Da kawei ruh ka ABS kiba ngi ong ka ASHA Benefit Scheme. Naduh 2012 ngi dang ïoh tang mar shiteng. Kata ruh ka dang pending haduh mynta. Hynrei lada ngi lei, lada ngi ïoh ïa ki jingsiew, ngi long jahthait haba ngi trei. Wat ngi bun kam katne, ngi lut bad bor, ngi lut bad sngi ba ngi shakri ïa la ki jong ki paid nongshong shnong. Lada ka jingsiew ngi ïoh beit kumba la buh, ka wan ka jingjahthait. Kumba ong u nongrep haba u la rep, lada u ïoh ban theit ïa u soh ki aïom ot, u jahthait jai ka met ka jong u. Te ka long kumta bad ngi ruh. Ai khublei ïa phi ki seng samla ba phi la kloi ban wan ban ïakynduh ïa ngi, ban khot ïa ngi ha kane ka por, ban wan ai kita ki jingïarap ki jong phi. U Blei un dang don ryngkat bad phi, un dang ïakyrkhu na kawei ka por sha kawei ka por. Ngi ruh kum ki ASHA ngi ïaleh katba lah ba ngin ïatrei ïa ka kam ha kano kano ka jingdonkam, katba ka ong nangtei napoh dispensary jong ngi, katba ki phah ngi hap ban trei, ngi hap ban ktah, ngi hap leh kiei, ngi hap leh kiei. Ngim salia ïa kaei kaei, ngi hap ban thom beit ha ka jingtrei jong ngi. Ngi ngeit skhem hi ruh ba kane ka jingtrei ka jong ngi ka dei ka jingkyrkhu ba ka jong U Blei ba ngi long kumne kumba ngi long. Te na ka liang jong i rangbah shnong ruh i la leh bha shibun ha, i la ïarap shibun ha ïa ngi. Namar lada im don i mama i rangbah shnong jong ngi ruh ngim kiew, ngim tip kaei kaban trei, kaei kaba ngin leh. Lyngba ka jingdon ka jong i pat ngi start, ngi shemphang kumno ba ngin trei, ba ngin ktah ha ka shnong, ha ka dong ka jong ngi. Te ngi ai khublei shibun eh mama ïa phi. Te lyngba ka jingdon ka jong phi hi ngi long kumne kumba ngi long. Ngim shah kano kano ruh, ngim shah kren ba ki ASHA, namar ki ASHA teng teng ki kheiñ beiñ, namar balei ki ong, oh, ki trei man sngewbha, kim don ei ei ka jingsiew. Te wat la katta ruh ngin ïai trei, ngin ïai trei ha ka kam bad ngin ïai duwai ha U Blei ba U Blei un don ryngkat. Sa shisien ngan ai khublei ki seng samla kiba la kloi ka jingkloi ka jong phi ba phin ïarap ïa ngi. Khublei shibun eh, kumta khublei shibun. Ha kane ka por, ha kane ka shnong jong ngi, ngi ïalam na pura pat ki dong na ngi ka bha ki area jong kane ruh dispensary. Ki ASHA ki long sa ki ba khmat tu ka ki frontline warrior, ne ki COVID warrior ban ïakhun ïa kane ka jingpang khlam khatkhyndai. Nga trai ngim lah ban len bad kine ki shnong bad kumjuh ka shnong jong ngi. Lada phim don bad phi ki ASHA, ngi ki shnong ngim lah ban leh ei. Namar phi tip lut naduh ba sdang haduh kaba kut jong kaei ka jingjia jong ka COVID ha ka shnong ka jong ngi. Te nga ruh nga la dei, nga dei hi ka trei ba help, nga sngewthuh kaei ka jingshitom jong phi. Naduh ka jingsiew, naduh ka kam ka jam jong phi, ba phi ïaid sharum shaneng. Bad kane ka pyni ïa ka jingtrei mon lade jong phi ban len lade na ka bynta ka jingbha jingmiat jong ka shnong ka thaw. Kumba ong ka kyntien, service to man is service to God. Bad ka jingshakri ïa u briew ka long ruh ka jingshakri jong U Blei. Ïa U Blei, nga tharai kaei kaei kaba ka jingkyrkhu jong phi na lyndet nga tharai kan sa wan. Te nang ïai trei kane ka kam ba la pynshet jong phi. Te tang ine ki ktien ai jingkyrkhu kyrdoh ïa phi.